Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ka Prisca Pyngrope, kawei na ki thei ïakhun kti ha ka kyrdan Para Athletic Specially Abled, ryngkat bad ki 83 ngut ki dkhot jong ka Meghalaya Arm Wrestling Association, kan sa mih na la ïing ha ka 3 tarik u Jylliew 2024 ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïakhun kti kaba la tip kum ka National Arm Wrestling Championship 2024, kaban sa long ha Nagpur, Maharashtra, ha ka 6 tarik haduh ka 10 tarik u Jylliew 2024. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, ka samla Prisca Pyngrope ka la ïathuh ba kane ka dei ka sien ba nyngkong eh ba kan leit ïashim bynta ha kane ka lympung ïakhun kti kaban sa long ha ka jylla Maharashtra, bad ka la ïathuh ruh ba ka dei kaba sngewtynnat ha ka jingïalehkai sports. Nga kyrteng Prisca Pyngrope, nga sah ha Bethany Society. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga mut ïalehkai sha Nagpur. Te nga mynta nga sdang kein ban pyrshang ban practice ïa ka arm wrestling jong nga. Te long nga sngewkmen bha ba nga ïoh ïa kane ka lad kein ba nga ïoh ïalehkai. Namar nga bun ki sports ba nga participate beit, kum ka marathon, kum ka wheelchair basketball. Te kane ka dei ka arm wrestling kaba ka dei ka sien kaba nyngkong te ba nga mut ïaleh shatei. Nga don jingkyrmen ba lada ngam jop ruh nga lah ban present ïa ka state la jong kein, tang ba ngan pyrshang beit kein ba ngan khun beit ki.